kulai fi sai sen pat hakane ka kinti jong ka jingi kai juga ngi kai hawe de wa ka chemistry but kane ka banta ka types of chemical reactions kane ka de ka jingbut lenti jungi na ka to ko bangi kai phang ki bonding ka chemical bonding ka be de wa ki ionic bond but ki covalent bond teman tang ngi pe pat ya kine ki different types of chemical reactions hame ngalabo combination reaction, decomposition reaction, displacement reaction, double displacement reaction, but redox reaction. Pada akhirnya ketinggian sedang nohi berpe kini types of reactions kini dia kemudian kong ingin sedang baik dak keba antho hone combination reaction. Kene ketika combination lada tip ya kajeng jong ketika contain combination means to combine kemudian kiar can selong kawai ngatrai khamsuk mutaban ban sothu artli ngadan ba ini bat kine kia ya senrop lang bat kia long kawai ngala ban thong ne da kane ka schematic representation a reacts with b to get ab barbor tip ya kini ki elements ki lane ki atoms ki molecules ki badan sakaliang yang barbor kini ki reactants ban tip ya kini ki reactants but kini ki badan sakaliang common ya kini ki hot ki products ban tip ya mata ti ngan penino ipi ya ka chemical reaction kabang hot ka combination reaction a will react with b to form a product ab initial nuksa hane da H2 plus Cl2 hydrogen gas reacts with chlorine which is also a gas we get HCl tamapi ide ban pa hane kane katan artali hydrogen kane katan artali chlorine tama hani ilang bawdon tang way hydrogen but way chlorine hane katan hane tang way tikno bangi berbor nata phile chayo phithe dokha muskilo hap pin ya tholu but bakajikhia but umaru muskilo tikane kaliang berbor kane banerikat but kaliang common tikane H2 plus Cl2 hane kami 2HCl teman-teman akan arteli hydrogen arteli chlorine skhem plus of kene initium dakaum formation of water ngidan hydrogen but ngidan oxygen gas ngiyo H2O haji ko par ni kai fi kuno ban balance kene fi hane ngidan arteli hydrogen hane arteli oxygen hane padatang way oxygen tingin le kuno ban balance kene namar ngidan hane ngidan arteli oxygen hane tang way lada ngam multiply hane do 2 kami arteli oxygen tangwa tangi pe yo hydrogen par ko r san r kala long saw hangni tang r tikam do ban long saw ini ya kane ru ngan multiply down to 2 kane p kini arteli ke react ke long kawai ke bawa p ki r kan salong kawai la ban chim shu da kane kan uksa zinc reacts with oxygen nio zno p hangni dan o2 dan arteli oxygen hangni dan tongwai ting banyo ngabu ni r lalong arteli oxygen arteli zinc hangni dan tongwai ting kane ru ngan ho ngang skhem pi so thu ekene ngila ban sim so kowe ka nuksa ka bakhadu lada sim nitrogen it reacts with hydrogen kene ka form ya ka ammonia NH3 te hangne udan tongwe nitrogen hangne dan r hangne dan arteli hangne dan tongwe kumno ban pelong r hane ngan multiply te mentala long arteli nitrogen tangba hangne hydrogen udun tang r tangba hangne r sanlai lalong nreu tikumno ngan ya penbek ya kene hangne ru ngan multiply da lai tomon kene ka lami kene ka jawab but kene ka jings through alon kene ka combination reaction a plus b ab ki r kan salong kawai teng ilayo kene n2 plus 3h2 ilayo 2nh3 piko apun tip kene ka ammonia ni ka ammonia kene ka gas kaba klan ba ka jisma but ya kene ka jisma ngin lab berbor haki bathroom lane haki toilets jongi ki bro lada kade skul lane kade jaka pa ba lada phirum po apo kene ki jaka le chabar pisa yo to jisma ka ba umna araban sa to jisma
ketuk ketik semua kene ammonia kabami naka uric acid kabadon hapo kamet jungi kabami penmi aka hapo bangi cebar bangi skhem pilatip khynahh chapang beturu bat ngan yai ban biang combination reaction kemut artery kini syndrome bani long kawai tepet yakini kinaksa pilai hangne kanuksa kabaar kabangan le mentah hangne ka types of chemical reaction kandai ka decomposition reaction thọ hai cái này nằm ở cái này vào đó là một post video là một tập biếng cái này part cái này kita các bạn nghĩ khót cả decomposition reaction cái này cả decomposition reaction part decompose một bapra là này punya khynahh dan seperti biang combination kemudian artli kalau gue let's say akan jingnya long khynahh jungi usen rang berbor upak pili akan thai lada akan thai katre kemudian kilai long gue deh numde long akan jingnya long samna hajing long samna ha por dang khynahh ki ar kan selong kowe te la sa la kham he pat dakia ne sisa hajing long samna jo ki khlampep kitu ki ar ki la long kowe tang ba ka so si pat hange ka decomposition reaction ko phi ka de ka jingya pat jingya pra te la da ka jingya long samna kam de ka busuk bat ka long ko ba e nga thrai kam ne bat kan sia pra kumju kine ki chemical su kadan na kidaw bo pher tamba ya kita borok ngila kentu bakane kerteng decomposition reaction te ngan simbiang ya kane keju eb kala prano shau a but b ngan program te kitu keju a kinu sakima ngahi kay ya kane ka combination reaction pe ba ne bo finus to kumene ni don 2HCl it will break up lane kanya pat biang into hydrogen plus chlorine nanta ni siam tu ZNO kan prabiang into zinc plus O2 nadin nga siam tu ko ammonia 2NH3 kanya prabiang ban form kane N2 plus 3H2 pet N2 326 kalau 3H2 kay ka ba panlong ikine ban pra kan bun ki dan bun ki daw hapo chemistry ngila ban khot ki kadai Lyngba bajon kajingdon jong ki catalyst bangan sabatai kata ka kajing mo catalyst again kadai due to thermal decomposition tamot apor ngithang ki bun ki jen re hadum tak class 10 phidi ban tep tang phang kane ka definition jong ki om ya ka daw nomor ban ti cheli ban ki daw ki bun ki daw bat kadam kam ya fi bo police show aki class bakham he ba phin penrong pen kham jana show eladi ha po ka subject chemistry tikini ki artli ki dei ki bangala ikai mantani phi combination reaction barka decomposition reaction nga ngeit skhem philosophy erto bara ka video ka banbo jaga ngan hikai phi such khang ka displacement but ka double displacement reaction khube shibun nandan borbor prekat bat phi ha ka bani sanrani phi kane ka jingya jingpuli jing phi bat lada phi don kanu no jikli philaban tho philaban e message apo inbox janga apo Facebook lane apo YouTube philaban tho hamtu ek ba phim par so tho ka bangan pen so tho shu phi nandan bor phi borbor so bhalai ba subscribe ek video juga khube shibun